Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ke Deputy Commissioner Jong Ribhoi District ke Kong Rosita M Korba ha ke khat para tarik ubana Jembang Arajara Arpaway kala penpau bagani ke Jingwan Lin Shop jong ka klam jingpang COVID-19 kala dei ka thama shimet bat tang kito ki bashim ya kilat jinyeda kin light ne ka jingsha kta ha ka ni ka klam habaya kren bat kilat pathai khubor halor ka jingkeu stat shabapalat jong ka klam jingpang COVID-19 ha Ribhoi District nakaliang jong ka Deputy Commissioner kala Kamru ba kani ka dai tang nakadaw baki babu ni kipat ba kidang kensting hadu kata-kata bat kimpat shim thikna ya kilat jinyada yela di shimet bat dai halor kadaw bagani ka khlam kala yolat pan porsana iwai se iwai pan nakaliang jong ka Deputy Commissioner kala ongru bakani kala dai kapor babaro kipat ba kinhap ban kindit ban reu no mardor bat bakim dai ban shukhensting namar balada manla uwai po uwai umdonnya kata ka jingkit kle ban yada yaladi ka long shisha ka ka ba ru ban yada na ka jingpur state jong ka ni ka khlam hapo ki im nang sa lang bon hi imat ki hilaitip ikitu ki protokol handre ngisiam ru ba ki don ki jaka shanong kendong ba ki breu kim padas nguthu bha ya ka jinglong jong uni khnyang jingpang te mentaka government kala pha ai training ya bar khoi ki 3As mo kita ngi ong ki anganwadi worker ki ANM bat ki Asya kini lai ngot kini haman la ki snong ha ka bakidon kila awan ban ai training ya ki kila yo training shama ki bat menta kin wan ai training haman la ki jaka trai jong ki khnang ban la ka baning kong ka balong ba kawai ka deban crunch phang kan ni ka khnyang jingpang kamut yu ni COVID-19 u tau khnyang bat kumno upor ka baar balada don manu ha kayeng jongno ki ba yo egni khnyang jingpang kumno ban sumari ki te ya ka taru la kini ki health staff kila sha hikai bat kin sa hikai pat yaki long yeng aman lagi snong bat sakawai ru pada yakini protokol hi ki bangi akren man kapor yakini hingi hab ban pet bha bat khamtam haba ya dei bat lada don hayeng haba wan kan ka jingpang hayeng angi dei bandeng yakini ki mas lada ngi don hayeng ru dekan ni ka dei ka wai ka jing batha ka ba ki ban ngi ban siban ya kata bat haba ngi ong yakini ki breu bangi bu hayeng ki long kita ki kategori A bat B mo ki bangi dang la ban sumar hayeng te yakini kini caregivers kin sabatai bat kila ru ban kini ki caregivers lane kum kini ki nong tre help ngan ong ipi ki de ki bla don training ban shim karat desru kan ru la hi kai ki khnang ban suk ban la ban man la kasnong kila ban le ya kata ka testing bat kum ju ru ban ai ka jing hikai kumno ban yakitu ki bapang kumno baki de ban shong lan ban thia namar habang ikran shifangani jingpang ki symptom jangka ka le ka wei ba jinjar ban ring men sem namar ki klong snam jongi ki klong le jongi kila ki torma ki la long ki batlon te ni don kam ban hikai kumno ban de breeding lan men ring men sem hayang ya kataru ga jing hikai la batha ki kumno ban batai shaki long yem baper but kerkom thia lane kerkom shong kini baro la batai mo ngi katang ong pruning mo kumno ba pin shong men bu sangkli lightly sangkli we breu de ban pendon kam ban ha por ba thia khanang ba unda thia peluk ka suk ban ring leer da ring men sem ya kitu ki badan kan ni ka jing pang kumju ru habaya de kini ki bawan pai ngila de yakran ya kani ru menjwa sipang kini ki bawan pai ken snguba shong khop halayeng haba pilawan pai na kanu no ka jaka hadu pinda yo result kani kalong bokong santam ha kani kapor bangi siam bagi breu kat bagi dang ab result ki yami shne shto bat kani kawan ra ya ka jing sosi kumbalong ha ki bagi shnong man ha katai ngala ong baka de ka shnong kete tambah kam de kete wat ngai kadik kwing mo
te kan ni ka shnong lapor bon ha ki bayo e kan ni ka jingpang te ya kataru ni don kam ban hikai kini ha po shnong ha ki yeng ki sem man yakran la don manu bawan na bar sngo ha ban chong sha yang wat yakle bat no tat hadu ni yo e ka test result basa ko bai pade ru kumbang ni syam menta bon bang yo i ya kan ni ba kejing du no ikimen sim ha kan ni nyang jingpang kan ni kalong sudden kala bandi kin la poi kata kategori si badi kila poi sigi hospital ban ni syam ru ba hadu batang im pat biang ke hospital district jongi ngi habi ban pha shalong ban teng kumbang ni syam hagi ni kisngi ha shalong ru ladap ki ni ki hospital tena ta kadau kalong ke bapen kuslai yang ni shikat dei lada ngila ban prevent ya kan ni beling imna prevent tambalong ide ban follow gitu protokol kumbala batai na do mane kin smo bah hadu ban dapoi kata kapot bamla asban sumar ngindala ban control na do bastang hi ya kan ni ka jingpang kan long ke ka bah but sakabai padang mener ambang labon ki case baklat no te hakabi te baklat no te habaki klat ha hospital te yaki med jongki la song ha katuka pla ka ba ngisil ya men bat ngi ki bahayang kila penbiang ke senduk bat ngi tap ya katuka pla ha ka senduk bat lara sya plau yang pembela ai ka SOP bat mai jong sarkar bat kin bu hang tu hadu arbje jong ladaki poi hadin ka arbje ka sngi bayam dan kin bu shimit hang tu bat shwa ka arbje next day kin sngi babot kin on tap no but ya kitu pada ki bayap hayang te lada patient ni gajing pang kalong ko bay na mangintip tin kat ki bangi test mentah ki long positive sekat ni hab ban shimba lada unu badan ka sign biang clear Shushim lupa baka deka COVID. Mdai bang ong baka bangi ngi syukran ramya ne kumto. Ndai ka ngidon kami ban perkhat kata lain kenang bangin yo ya ka jing sumar. Teladang komen ru ngi syamnya itu mama ba ngi tes ya ka rat test ilong negatif ndai hadian beden dale ya trunat ilong positif te hang tu hayang jong la bon ki bre ki boban mo te hadian badangi hap mentangin hap pada ban ai ko oda ba sngobha kitu ki balik ha ka to yang kin pek yela de sansngi hadian sansngi lada ki don kono ka symptom kin le ka test bat kinu pada ki breu ki ba dan ke dan ki la ban dik phai pat chi kam ki jam jong ki te kini ngila te ban kiar tang bang sngobha se ban pek ni kadika thma shimet pin hab ya dai la de ngila ban avoid dan ngila ban kiar ya kan jing pang la dengi sumar ya la de shimet te hakabe de la da bayam hayang pada ko ma mane kin sngop ha ban pet mar shaka PhD na CSC kitu kin one kin song ya comment but kin of course ka ban yo senduk hang tu te kin bu bai ka tu ka jing song kin ka ya kan comment mahaduk ndawan ka ta kasendukin tap hang tu bat kin sabuk pada haba tekin ni ki de ki bangin hab ya buat denti ke bas ngosi kalong ba ni yo khobon hapo district administration kalong ba haba ki brio ki la adep song ki la adep tap ka tu plak kumba batai ki doktor ka ba shisen hibre la yam mla shu ban sapriang ya tu jing pang tang lada ba kalat ka tu ko na kamet ki brio de yap ka mi tu ko lada ka tu ko ka tuit nya ka yu te kata ka wanda jing mana ta ka dau ki help ki ong da song ki la song ki da ai da ka plahi ban song ya kamet ban dala zip ya ka tu kim la shu ban por tu knya jing pang te ka idea ka long ba beling awan ra kata hang ni kalong namar ba kumba jaman hagani station thain berni hadru ngisyam ba mdan ba wan ban yarap itu kilong yeng ba syam janjar kani kalong ke ek bas ngosi syai ka jing tip lam jang ki khasi kala le namar ba ni shisin ngila abatai ya fi ba kamet kala long safe la dangila pack up ya ka te ngas nguban kentu bat kerpat ki nong shong snong ya ki paramarjan ya ki kena snong kena samla bakin man ya ram mdai palan hapo shipung la dakin ya tang prangut ru labiang bandra e ka sunduk yam jong tu golong yen burom ya ki bayam
kenang bangila bankit ya kata kamet shalom jintem tekan ni kadika jingkar pa jungi namal ladang ni ra na hospital hayang ni ingpi oman bu si miet hayang temur ketua mortuary ban ka ban bu kamet hang tu kala le handai lada nang tu baden le mno te ya kata ngi akan tu kerpat ipi barok kinong snong snobha ban ailem ka jing snolem jongpi da ka bai yelet ni ong ngi si let kadika kom jungi kasi ban let ban buram ki bayam ni let chi yang bayam ndai menta ka sarkar kam sha shu ban let bon namar ba uni knyang jing pang u long bakhlan tham ngimla ban control yu u tena tang dang hab ban shong paji hab ban wan tang dian ngut ki bre ban labu mana tang ar phongot te na kita ki ar phongot la dawan ki rang ba ban yarap ya ki long yeng kan long ke aka ka ban ke khuma yang i barwa namar ba kalong ke aka nalor glass ngosi nalor dan pada bawan chakmat kan ni kalong ke aka ke ija aburam ya ka jat ban jungi sngo bah ban yami kat tu kat ni kishnong ni kan kerpat ni kan tu ya ki CCMT ki ba pe ya ki ni ki penyat shnong hakan ni ka covid CCMC CSCMT bar khat ba pinya pen ben mano ban ni ti thliu mano ban ra ya ka met ha ba ja kanu hasnong jopi ka training la ngin sa ong ki MOs bar khat ban pen i ka training kumno ban ra kam da de ka ta ban long training kam dan e hang ta ban on ban le palat kum ba piju le hi pi ra ya ka met the only thing is ka tang ka wei ka long so bhai phong mask denki gloves but ya kan ni kin sa ai be na po PHC kata kawai pada kalong ba menta sa kawai ka jingkar pat kalong ba PE ka jingbon case palat ngi dan ambulance tang khandian kumngila sim jingkhen bar khai ki ambulance badan hapo district jungi ki dan tang kam ba khat khandai tali but private jongki private tikan ni kalong ke ek ba ki shno hani dan palat respa tali tila jaba dan case tang si life hoteli ru tamat ngim la handle show te ngi request bar khai ki CCMC CCMT semua bah ban penbiang kawai ka kali nasional jongpi balada don no bapang bastom pin mare bo itu kali on standby mo jet him api kinuki kali bengila ban rai kinong pang immediately siapa hospital mendai ban up ya ke 108 lan ban up ya ke ni ambulance na hospital na mga ong pai pi ngi duna balat kini kali ni dan tang khat saut li kali ngimla ban penbiang lot ya boro tingi kermen ba keni kade jingker pa jonga ko so ba ban ai lang ka jing yarap jongpi man kisnong bo lupa arlai tali kali ki bala ban kit ikinong pang syaki hospital nang tu lada dan kam ban kit pat syapo sya district lan syapo state ru kata kin sabatai pada kit ki doktor medical officer ki badan hapo kini PHCC te kini de ki jing pensyai akan dikasngi kermen bapin ya dan kata kemen sim ban yarap lem para brio ban sngobha ban yawan syakmat habadan ganono jing syam hakan kolong yang bagi syam jing sosi publish pun